Hakasla ka bakado jong ka Bible. Ngisyam bau Jesus Christ uban hadu laisin bau sa wan kloy siya kani ka perthai. Haka lenong ka ba arpu ar jong ka kitab jing penpau ka dekat ka ba nyaw uong kumne. Hakmi nga wan kloy suk uta ubayai sumari ki kten jong ka jingya thulupa kani ka kitab. Haka dekat ka ba khadar u Jisu ong biang hakmi nga wan kloy bat kan nong jonga ka don lam bat nga ban ai nong ha wei pa wei baro kat kumbal long ka jing le jong bat nanta ha ka dekat ka ba arphau ka ong uta uba playa kini ki ei ru ong shisha nga wan kloy amen to one Trai Jisu ka jing kli parlok ka bang kwa ban bu nak benta jong phi ha ka ne ka por kalong hatu phi e chisha ya ka jingwan arsian jong Jisu hatu phi kwa shisha no do ka do no baro bo Jisu non pai ban wan shaw no ya phi shakata ka ri ka bo la pen kre na ka benta jong phi hatu phi kwa bo Jisu no wan no wan shimti no ya phi haladehi baro kiba e ya ka jingwan jong Jisu kin ong daga do no baro amen to one Trai Jisu to blame kur khoi phi da kini ki kten jong ka Bible